megalayapost.news วัดยเลกายบัดกระสูรจุปัจบะพิเลกายบัดกระสูรปัจบะเนาปัจบะวัตรหาพิพันตรหากายกุเนี่ยปัจบะหากเวกสีอุนสจุบะ Kapati VPP East Giant Hills District hinan kasngi kalathir ting e sarkar jila ha kabaidai berkakamti dawyong harilum jantia barkala maham ting e ru banum le kai kasurjung pajba ubadawaya kahok banyo ti dawyong no harilum jantia barwara jila hi baro kawai habakran shkilar pathai kubor u president ka VPP East Giant Hills District uba damiwan hi el rambai ulong ba parti VPP kasnguk hajur halor ka jingkran usambur menteri rangba ka jila uba snyaw balang dhar kumbala mi hakilar pathai kubor kabulong tang kajing penbi yu pajba baka sarkar kadang ap ya kata ke mining plan penkre kisang ki duyong ki pajba kidang don menta ha kasaw kasian bat kajing long jing man na kajing ti duyong kalakta bahaya ki pajba bat kani kajing dawa banti duyong kelas dang nadu ka nyau tering balapan long da kajing ya pajba baladon ru kajing syatran ki ken hun sang balang baper ki balai ki bandawa ya ka sarkar banshim ki halor ka kam ti duyong ong uba rembai ulagan thoru da kabaong baka VPP kasungkya banyo i badang nen kasungi la penlong ya kata kajungi kendu lang ka cement factory bat kinoy lam ka GCMDA kinoy lam ka Jaintia Cement Manufacturing Unit Limited bat armut ki MLA ki hab bansyong ha cement factory banya kran halor kata ka mining plan banti doyong barkani ka paw baka sarkar kadang syania ya ka cement factory bansnai ka mining plan kum kata ka agency lani ka consultancy namar kata ulok kuru da kabaong baka VPP party kadang amanta ya kajung ai por balai ke GCMDA banyo no ya kata mining policy ka beha halor jinglong jingman banti duyong harilum jantia palada ka sarkar kam simkia ka parti VPP kan sami sikmat barmaham teng e baka sarkar kam de setia ban lekai ya ka sur jong pajba ti kabenta ya kabangi kwa ya kaban kren hagane ka janmet kalong halor kane ka jinglong jingman jong kane ka East Giant Hills ka jongi ya kabangi don hapden ka saw ka sain hadon hapden kane ka jingkulmar jumut jong pajba haga jinge dei bar kane ka kamti doyong hakaba kala don kane ka jipan bor na kaliang juki pajba ya ka sarkar ban le ban plimar dor ya ubi doyong te kumtung ili ba ki kanhun nong kahi baper kile mi shkmat kile dawa na ka sarkar ban ili ba ki don ro ki noyalam sren balang ki badai ki nong tre doyong sagani ka dong ka thai jongi kile simro ya ka rai ka ban le da kata ka jing shat ngan ban penbor ya ka sarkar te hapden ini ki jingai lenti ka ba ki pajba ki khmi lenti ya ka ban yo kata ka jingkren ka ba penhun men sem ka ba ai jingkermen ya ki pajba andai ka ka ba sausi habang yo ya ka statement ka ba mi now deputy chief minister mas nya halang dhar ya ka ba ula kren mendin hakilat pathai kubor ba uong ba ka sarkar kadang ap ya kata ka jingpen kre ya kata ka mining plan na kita kinong khayi doyong ti kadi kala pen lungo sikade yagi namar ba kani ka jingdawa ban pli doyong kala sedang neduk ka tukan tarik ke bala pelong rali hang ni hapot khia ti haba yo ipat ya kadi ka statement jong deputy chief minister kalong ka ka ba penlengo yagi ba ka sarkar hadu menta kampat le rum dan ni kampat singkam rum kadang syania ha kini ki seng nong khayi doyong ban le ya kata ti ka jingli ka ba ngamut ban ong dan di ban bu ya kani ka sarkar hatu kani ka mining and geology department hatu kamdon breu ka DMR kamdon breu lene kini kinong ikmat ki jongi nadu UMLA ki MDC ki wei kinong ikmat ki jongi ki badon ka benta ka bakraw ya ka ban national lene ban le ya kita ki plan yang bajong ka sarkar tingi ba ka jingkren ka jong u kalong kum si benta ka jing thekti ha ka jing ede ban chimkam lene ban chimkhia ya kani ka jingdawa ka ba shong hok shong rim do pajba jong ka jelahi bro ko em dai tang na po East Giant Hills na West Hills na Garu Hills ka jo ka jing ta ka bangimat ngala ba dong ba ka jing ta kalong ya baro hi ka jelah ti lemba kani ka statement jong deputy chief minister ngi ba ka don ka ka ba shalendet ka ban syania ha kini ki seng doyong ban le ya kata ka mining plan ti kat kum ka jingtip ka jongi kalong ka badang pensau si susu yangi bakum ka parti ngila ai kali ka jikersan ka bapura ya kani ka JCMDA bakala ai poro lai benai ya ka sarkar bakan le ye ndai hapdeng jong kani ki jingai lenti ki jong ki kum tu phile i baki crunch kor ka bor baki la yai ndai ka ba penlengo yangi menin ka bang yo jingtip ba kani ka JCMDA ka lek ya shong jilang hapo top sem simen
Na kebenta ya kaban le ya kata ke presentation. Ha kaban menjur lani ban pediang ban somik ke sorkar. Di kani kala penlengo yang isi kade ba hato kani ki cement company kidai maki neem kata ke bor ya kaban yarap ya kani ke seng dewyong ya kaban chna ya kani kamani plan ngin ya kai kabamjia ngikren ya kajisha bat ngila ru ya kaban pensha ba menin kinong yalam jong ke JCMDA harangkat presiden jong kani ke Jaintia Cement Manufacturing Limited rangkat bat ki arut ki MLA ki jongi ki lahab ban lek pendom krup hakmat jong ke cement factory na kebenta ya kaban IT hakikum kita ki konsultan leni ki agency ban prepare ya kani kamani plan ngimong ngimpersya ya kata kajing sna ya kata kajing le ke joki lada kadai ya kaban pliau do yong kalong kajing bha hagaji wat juki terengi kwa bantip kum ke parti bahaba udipati minister ula khniat ya kadi kam sha kini kinong khai do yong maki kila persyang ya kaban wat leni ban sna ya kata kamani plan ni kwa ro bantip kai kata ke agency dan kai kata ke konsultan kaba shna ya kini ki mining plan yo lesi kishna de kabom jade berkani kedong kathain ke jungi te ya kani rungin hapet ngin haban bishar te nagal yang jungi kum ka VPP ni aji kesan ya kani ke JCMDA dedu pasedang te ngilapan kopi ya kataka pelan ke jongki kenapa mengiru nginyok ban pek ban bishar lada kadai kebalak ban pediang ya pediang melele lada kata sorkar katelot kafil lani ke sorkar ke bomdon ya kita ke ekspat tematkan sini opai bak rokam lele tenrei kai ke bangi i kalong ba ke jingkop jong kani ke sorkar NPP ya ke jingpiang jong ka ya kita ki briu ki ba la ban le ya kini ki kam ban yarap yu pai ba ndrei thause kalong na kompong bahaban sini asupai ba ya ke kam ke jongki ti ke jikren jong i deputy chief minister kalong tang kum kata ka jing the umpja ya kani ka jing ke ba ki pai ba ki ya kendo ha kani ke dongka thang ke jongi te nagle jongi ka VPP ngi penrenjur ya kani ke sorkar ba kamdei ban khniat ya kani ke jing shaupai ba lada pilong serius lada kani ke sorkar ka each shayo pai ba maka ka de ban simi ke jing kle habam long kata ka open cast kila ya keren mencuha kila ya penro ki wan jenis po isden hills ban pli do yong ande pause maki hi ki ba ya to yo pai ba ba umla tena do sedang habam la tabale pi pediang bale pi aila bale kani kapan i ba kinomik mat ki jongi kimtip ya ka bedeng kendau kimtip ya ki ai ki kanun ki ban na sedang habakut ka ikaban jia te ki sa romno ha ki umsau khamtam kita ki cement company te kum ka VPP ni la keren ka basai na ka bentaban pli do yong ngidang ap bankut ke diga por lai benai ke baga JCMDA ka ipor te lada kamdon kanu ka response na kaliang jong ke sorkar seriously ni na kaliang ka VPP ngila de kren bangino sya asyo yakini ki cement company bikin operate apo ka district ke jongi kan nomlong ka besuk bangin pej baki ya kamai spak ka babingi pat ngi chaudut ngi kuak ban yadap ya biang kumaki kuak te lada yo bar jelaki ailat yang kita jelalo ki dewan alat mendai bakin wadaw da kumni kumtai kani kadai tangka political will lada ka sorkar kadon kamon haka chiklimat kalaban pliu do yong kamdon jinge tiki khniat kumni sopai ba ya kani kamani plan hadin kan ni kin le sombit ke sorkar pat kan aidau bahkan eksamin bahkan pha sa central government ngili yang statement jong konrad baula ong ba kani ka kampa de ba kren ke central government kata ka de ke start to ke sorkar pinye le kren national le international ngitip ndai pai ba kwa ban pli ka do yo te den kata ka daw ke jikren jong chief minister deputy chief minister kalong ka ka balong ka jikren po ya ka sorkar la de kamla ban le hi maka sukhniat supai ba hatu kan ka sorkar ka yeng namata jogno lada ka de namata supai ba ka de ban le maka teledengi kum dipai bangi haban le hi mangi ka bamut kamdon jumut pangindon ka sorkar kamdon jumut pangindon kata ka ya kita kinomi khmat tina kaliang jongi kum ka pingim kwa ba kani ka sorkar kandang penbi upai ba lada ka long serious le da ka badai pli du yong ngin kaliang jongi kum ka VPP ro ngin don e banong ngin ai kani ka jing kersan ngin ai kani ka jing thapti ngin ai ka jing ro lada ka long serious na ka menta upai ba te kum balong menta sagawero ka inquiry kadang don kani ka jing jia ka bajia tansku kadang don hapdeng jongi inquiry artli ki agency ki ba inquiry hagani hagajing ede ba do yong
Ti mentah kala ayat labu teligi berai. Hendai ngimpat bakadon ka ka bami na kani ka inquiry. Ti hapden juga ni inquiry kini jindawa ki babun no pai ba. Ti ka sorkar. Bakan bisar bakan le Suaban kut kani kapor ngi kwa ban yo baka sorkar ka de ban le na ka bata ka jingbit jimbiang jong pai ba. Ti tangkan ni kalau ka kubor ba syai ba sorkar wat ile ka ba ka sur jong pai ba. Pile ka ba ka sur pai ba. Ndau pai ba wa terha pi penterha kai kumne pai ba ha ga wei ka singi un sejubab. Ya ka ka jing le mon ka jopi kum ka sorkar. Dei bat kani ka jing kren ka jongi ka bagi kwa ya ka ban kren persya ya ne di peti chimistar ka jongi kalong lengba kani ka kubor ka bami ha hu NE Media Hub ka kubor ka ba ongkum ni. The government is waiting for alternative mining proposal for East Janti Hills School trader before taking their concern to central government. According to Deputy Chief Minister Syaw Halangdhar, local traders have urged that the state currently mandated scientific mining framework is not feasible for the region terrain and that the minimum land area required under the present policy is too large. Kani kajing ada ka jongki kalong ba di penmiru hangme ba kata ka open cast kamla manlong namar ka don kam de kispa hektar ya kanero na dua harjar apulai ka WPP kalami syahmat bayong mangimla menteri de kini kispa hektar penunano cha kalai sa hektar kumba don ka jaka ki berujungi ya kanero ka sarkar ka sna SOP ta pen mentoy tang ka to kaningot nda kalai sna kamlong te ka haban serendar bakala fil ta habala fil ki deban priang ya kani ka jingbom long kani ka jingbom la jong kani ka sorkar banle na ka bata ka jingbik jingbiang na ka bantao do yo Meghalaya Post.news